Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Tang na ka daw jong ka jingbishni bad ka jingpihuiñ mynsiem jong ki katto katne ngut ki runar ïa ka umsyep jong ki nongrep ka shnong Larnai, kaba hap hapoh ka Thadlaskein C&RD Block, kaba don ha West Jaintia Hills District, kat haduh ba kin da pynjot dusmon ïa ki jingthung ki jingtep, ka la wanrah pynban ka jingkthang mynsiem haduh katta katta, bad ka la pynjaw ruh ïa ki ummat kthang jong ki nongrep kiba la ngat ha kane ka apot kaba kim shym la poi pyrkhat. Ka shnong Larnai, kaba hap hapoh ka elaka Nartiang jong ka West Jaintia Hills District, ka don haduh 170 tylli ki longïing, bad na kine 160 tylli ki longïing ki dei kiba dang shaniah na ka rep ka riang. Ki don pat haduh 26 tylli ki longïing ha ka shnong Larnai kiba ju im da ka rep ka riang ha ki lyngkha kiba don markhap bad ka shnong Maskut hapoh ka elaka Maskut, kiba la mad ïa ka jingshah pynjulor jong u jhur tang na ka daw ba ki runar ki la duh noh ïa ka mynsiem ïatip lem para briew. Haba ïakren bad u waheh shnong jong ka shnong Larnai, u Ma Koyas Kharbihthai, u la kynnoh ba ïa kane ka kam la suba ba ka dei ka jingïadon kti jong u Daloi ka elaka Maskut, u Ma Frankie Rynjah, bad u Secretary ka elaka Maskut, u Ma Kyrsiew Kharbihthai, uba dei ruh u waheh shnong jong ka shnong Maskut, bad katto katne ngut ki nongshong shnong jong ka elaka Maskut kiba la wan hiar thma sha ki lyngkha rep jong ki nong Larnai ha ka miet sngi U Blei ha ka por ba kynjah briew. Na ka liang jong u MDC ka Ummulong Moodymmai Constituency, u Ma Jessie Suiam, u la hiar jurip sha kane ka jaka tang shu ïoh jingtip halor kane ka jingjia, bad u la ai por 10 sngi ïa ki pulit ban pynlong ïa ka jingtohkit ïa ki briew kiba don kti halor kane ka kam runar. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, to ngin ïa peit mynta aïu ba u waheh shnong jong ka shnong Larnai u don ban kynthoh ei ei halor kane. Na liang yong i ki nongshong shnong yong Larnai, ki shnong Larnai da pynñiaw jingmut ko ong wa ïarep jingsung. Ba ki khon ki shnong yong i man ki ko duk ko chah. Te i da lai chwa i lai khliap chini thaw da ei ki shnong ïarep i. Te da lai wa nga ki pyrsa wa khon wi. Te da lai te ka sngi lai khliap hini thaw. Te man da lai te ka sngi da wan kini ki bru ar ngut ki, uni u heh chnong Maskut. Te uni wi wan wa lai pynïoh lok uni u heh chnong Maskut. Te da ong wi i ne, da ong wi i te por. Da ong ne yu phah phi rep chini. Da ong i ne ini i bor yong mtoh yong i samen. Da i bor wa phah ki chnong. Te ong i chini ne, ong i te por, ong ham rep chini. Mut i thaw i toh yong ka elaka Daloi yong i. Te ong i te im tip i, te mut i thaw yong i te i rep hi i, te i te mut man i klam uni ong ne. Man i klam hi te ong ne. Lada ym ngait phi, i khang i phi, te daw yu phi, phi yin u jia, hadien manda rep phi. Heini thaw. Te ong, te por ong ne, i thaw yong i, i rep i, i waroh chirta da, hini i jing, i bam i khon i kti yong i le. Mut dini i thaw i psa i khon i kti yong i, u im thngan i khon i kti yong i. Bha i ki nongrep. Te ka mon u ïoh lad i u pla skur i khon te u doh ïap i kam u bei u pa, ïa u thoh lad thoh luti i, ïa u pynkdang i khon i kti yong i, ïa u ïoh i pla skur, ïa u psa pyndap i khon i kti. Te kam phi ki bru man, kam phi ki wa, ki wan hini te, mtoh u khang phi i thaw yong i. Te ong i te ong i thaw yong i chnong yong i, te i u rep i, te ni te da ong ki, pha ar sien ban ki te ong i ne. Da lada ym ngait phi, te phi ïoh hadien ki u jia. Te ok klit i ne ong i ne. Phi ong ni ki tu u rep stu marjan phi ong u dam, ong ki u dam u rep. Te i te sa jingchem yong i, kam u jingskhet ta uni u bru, u heh chnong yong Maskut, kam i ar ngut i da sngi mut, i da sakhi wa, ta ini mut i bru ko pynjulor, hini thaw, yong chnong yong Larnai yong i, man kam ki nongrep. Te nga la kat pat o, ki ïam ki tu ka aiñ, ki da ïoh ki la wan ki khmat. ki da ïoh ki katwon shibun ki jingshah jingjulor. Te ngait o kyrpad ïa phi. Jingkyrpad buh ïa phi. Wa ka mon pynduh phi, ngi phi ïarap ïa i. Shibun ki jingduh i wa khruh, wa da thied i ki symbe jhur de ka sat ka sat. Dawai i bha i ait de i di thied i. Da ri ait haduh i dawai symbe. Te kyrpad ïa phi kam ki bru ba aiñ. U chim khia phi kam kini ki jait bru. Ni ba i hok ïong i hi ini. Wan ni khi i khirta ba im ini. Te i psa khon pla kti i pla skur khon i di grep di riam. Te u buh i hi phi ka wi jingkyrpad. Wa kyrpad i wa u leh phi i wan i wan em ka. Nga na ka liang ïong u heh chnong ïong ka chnong Larnai. Pynpaw ka jingsngewsih ka khruh. Hadien u da ïoh ka jingpyntip na ka liang ïong ki nongrep ki rep ha kani ka thaw ïong i hini ha Sung. Wa da em ki bru ki wa pynjulor ïa ki mar rep. Da pam pathar ïa ki jhur ki jhep ïa ki soh ki rlam wa mih na kini ki jingthung. Te ka jingjulor da man ko chyrkhei. Hadien ni te mut ngam ïoh sa ka hap lum ïa ki para dkhot ïong EC ïong executive committee da wan hiar da wan pait ïa kini da chem ïa te jingskhiat. Hadien u da chem ïa da ïoh ïa kata ka jingjulor ko haduh da palat ka jingjulor ko da ki phaw phaw lak ka jingduh ïong ki nongrep. U pli ki nongrep ki da chkeh ki ka bam ka dih u psa ïa ki khon ki kti u pynlai skur ïa ki wa mynta shibun ki jingemkam ïong ki nongrep. Hynrei pynban ko kam kani ka por ko da ban chwa kani ka khlam kum ïoh ki nongrep u ïarep laitluid naduh u sdang ïong u snem. Te wan sa kam kani ka jingjia ko sngewsih. Ka jingjia ko wa sngewtriem hei wi liang. Wa kini ki riw dusmon da pynjulor lut ki kini ki mar rep ïong ki nongrep. Te ka jingïam ka jinglynñiar kthang ïong ki nongrep ïong ka chnong i hini da man ko ko chyrkhei. Te na ka liang ïong i kam ka bor chnong sngew i wa u dawa i na ki bor ïong ka sorkar. Ha kwah u i ki ka jingtohkit ko jor, ka jingtohkit ko bniah, khnang wa ïoh u chem i ïa kini ki bru ki wa da pynjulor ïa kini ki mar rep ki ïong i hini hapoh Sung. Khnang wa ïoh i ka hok wa u chah pynshitom hi ki leh katkam ki bor ïong ka aiñ ko toh pynshitom hi ki katkam ki jingleh dusmon ki jingleh runar ki ïong ki ïa ki mar rep ïong ki nongrep ïong ka chnong ïong i hini Larnai. Te kwah u pynpaw ha ko sdang ïong ki nongrep wan rep hini ha Sung na ka liang ïong u Kyrsiew Kharbithai u man kam u secretary ïong ka Elaka Maskut da wan manaw da wan byrngem maham u leh ïa ki nongrep wa ham rep hini thaw. Ka jaw dang rep hi daw ïoh i ka ïa ko jia hadien. Halor kata ka nongrim i kam ka chnong Larnai da suba jur i wa toh hapoh ka jingïalam ïong kini ki bru ka da wan ki arngut kata ka sngi. Ïa u man boi u Doloi wa o ka da wan ki da bana da pynteng ki ki nongrep da pynsmit ki ki nongrep wa ym hoi ïarep ba daw ïoh ki ïa u jia hadien. Im tip i kita ka ïa u jia. Te mynda chem i da ujor ki nongrep da julor kini ki mar rep ïa halor kata ka nongrim da suba jur i wa jan kini ki bru ko pynjulor ïa kini ki mar rep ïong i hini ha Sung. Ite daw dawa sa shisien na ka bor ïong ka aiñ sngewbha ko chim ka jingtohkit ko bniah wa u pynshitom leh ïa kini ki bru da chem jingskhiat hi wa ki em kti ki ha kani u leh ïa kini ki kam runar. Te ka win ka jingjia ko wa sngewsih chyrkhei ko sngewsih pyrchah leh ïa ka hok long bru man bru ka wa ïa ka wi ka ïung ko wa da e jingïarap na u MDC ïong i u MDC ka Ummulong Moodymmai constituency. Hynrei da shah tympiah shah tympra ka, da shah pynjulor ka. Ka jingjulor kawa tang ki narot kiwa da shna hitu, da dung ïa ka slap hitu, da shna pynbha pynmiat hitu. Hynrei tang ka dur ka dar ïa ki narot. Ym em de ka jingpynjulor da man ko ka shyrkhei. Te kam kine ki bru kiwa ym em de kata ka jingtip lem. Ym em de kata ka burom bru, ka burom Blai, ka akor bru, ka akor Blai ha ki. Da leh ki kane ka kam runar. Te da jia wa chem ki bru ku em kti hini, kam ki tu ku da suba hyntu. Jia wa chem jingskhet wa toh ki, kyrpad ïa ki bor ka aiñ, ki bor sorkar, u chim ka jingpynshitom wa tyngeh, khnang wa ïoh lait kiwi te wan ki nongïalam elaka, ki nongïalam chnong, ki nongïalam ïa ki imlang sahlang, wow chim kabu ïa kiwa kam kine ki rukom kiwa sih, ki rukom kiwa ktah ïa ki im ka ïap yong ki nongrep yong i hini. Ki nongrep ki da shah pynjulor 26 tylli ki lang ïung. Ka jingmih, ka jingduh na kane ka jingrep ka yong ki, la ka mon ka mon leh nga da kheiñ bha 78 paket u sakhia wa da thung ki hi dor wa 800, 900 hapoh 1000 shi paket. Phra khyndai paket u thung kawi kawi ka lang ïung. La ka mon ka mon leh na kane ka shi paket u sakhia u da thung ki, na ka shi paket u rymbai u da thung ki. Da ka jingmih la ka mon ka mon leh ym duna de ka ïa ka 10,000 shi paket. 78, phra khyndai paket, 80, 90,000 ka jingduh na kawi kawi ka lang ïung yong ki nongrep. La ka mon ka mon ko da tikna 60,000, 60,000 tam, kate ym duna de ka jingmih. Lada kheiñ kyllum i ïa waroh kite 26 ïung, ka jingduh yong ki nongrep da poi ka shaduh ka 15 haduh ka 20 lak. Te sñiaw diaw i wa kam ki nongshong chnong, nga kam waheh chnong sñiaw diaw haduh kate kate wa u ïoh kam kine ki jingleh runar yong ki bru ku pynjulor ïa kine ki mar rep yong i. Kyrpad ïa ki bor ka aiñ sa shisien, sñiaw bha, chim ka jingtohkit wa bniah, ko tyngeh, khnang wa ïoh u chem i ka jingskhet, ïoh u pynshitom leh katkam ka aiñ ïa kine ki bru ku em kti. Kam u nongmihkhmat, pynpaw ïa ka jingsngewsih haba ki khon ki kti, ki nongshong chnong yong ka chnong Larnai, mad ki kane ka jingeh kawa kat kane. Hadien wa kane ka pyrthai waroh ha kawi da mad lang ïa waroh ïa kane ka COVID-19. Naduh ka ri wa ka jaitbru yong i, ka state yong i, wa ka pyrthai waroh kawi. Hynrei tang katto tylli ki bnai ko da wai, ko da ïoh ïa khih laitluid. Ki nongshong chnong Larnai kiwa da khih kine da ki phaw snem kiwa da lai. Mynne kylli u waheh chnong ka ïa ka daw ka wow pynman haduh katni, wow pynjot ïa ka jaka rep jaka riang yong ki bru. Ong u waheh chnong hachwa wow rep i da em ki bru ka wan. Na liang u mynne kylli ki ïa ki bru ka wan, kylli ong ïa nga ka jubab yong ki nongrep, wow secretary elaka yong ka Maskut ryngkat u rangbah wa chirup u. Ym tip u Daloi ne ymtoh. Hynrei ka jingsuspect halor yong ka jingmaham ka yong ki ïa kine nongrep, bad nalor wa dep maham jia. Te ka jingsuspect te ïa u lai ko im tip i, neibhah ym ïoh i dei khmat, ym ïoh ong. Hynrei katkum ka jingong yong ki nongrep, i suspect ïa kane ka kam toh wa leh beit da u secretary yong ka Maskut lane u Daloi. Hynrei katte leh ym ïoh pynthikna kat wa ym ïoh i dei khmat. Hynrei da ki phaw snem da khih kine ki nong Larnai hini. Ini em i shibun ki chnong naduh ka Moodymmai, ka Tyrchang, ka Larnai, ka Mookyndur. Da ki phaw snem ju ïa khih. Im ju em kiti ki jingjia kiwa ïa phut ïa ki jhur ïa tor, ïa daiñ ïa pam. Hynrei hadien ba mih kane ka elaka Maskut, nga ka u MDC tang shi snem shiteng man ka u MDC, nga sñiaw kam da duh thiah ïa kine beit. Shi biat da ka Moodymmai, shi biat da ka Larnai, shi biat da ka Tyrchang. Ha kane ka taïew ka da dep, ni bnai ka da dep, wat ki puriang da wan ki na nga katto katne. Mynta wan ki sha nga, eh leh wan ki sha nga ne. Ong ki ïa nga ma ïarap ïa i, neibhah da chah daiñ. Ki kper, ki rsa, ki hali, ki hator, pynjot ki kamte ki amni ki jingthung. Naduh u sakhia, u sohso, katu ka toh. Jam ka ïa katu, wa ïa thung lang ki u kba. Toh tung. Da rah ki jingthoh wa ka u MDC sngewbha ïarap ïa i. Ka mut kam kita ki daw naduh u man MDC ïa nga. La shi snem shiteng ïa kine. La kita kiwei i complain leh. Bait, bait, bait. Ha ka shnong Maskut bait. Te nga ka u nongmihkhmat ju shim khia ïa kine ki kam. Hynrei wi te wa sawsih ka u nongmihkhmat. Ha wa ïoh wa jia kam kine ki khon kiwa em hapoh constituency. Lada jum khmat ki i la jum khmat ki. Neibhah kane ka daw kine ki nongrep hini kiwa em. Na kane im ja ki khon ki kti ki. Na kane pynlai skur ki khon ki kti ki. Na kane pynim ki ka longyung longsem ki yong ki. U seng ki ïa ka lawei ki yong ki, ka jingduh ka bun. Kam ong u heh shnong. Ka jingduh lada kawi kawi yung kheiñ 60, 70 hajar. Ka jinglut da poi ba kane ka jingpynjulor kam 15 haduh 20 lak tyngka. Te nga ka u nongmihkhmat pynpaw ka jingsngewsih. Wa lada nini shakhmat um hau jia kam kine ki jait jingjia. Wat ong leh shi kyntien. Kane ka sngi toh ka sngi kaba che. Kawei ong ha ka ktien nongwei ka new generation. Kam toh de u mane kam kane. Kane kam toh de ka mynsiem bru. Kam toh de ka mynsiem ka jingïatiplang. Iwi iwi. Kane toh bait bait ka mynsiem mrad. Iwan iwan iwa leh. Kita ym toh ki bru, kine toh ki mynsiem mrad. Ka u nongmihkhmat nga em pynpaw ka jingsngewsih. Bad pynpaw ruh ïa ka jingsngewduh. Ki khon ki kti kiwa em hapoh constituency ka jingduh yong i ki nongmihkhmat. Ryngkat rangbah shnong u ïatrei shitom. Nini shakhmat u kyrpad wat i ka bor yong ka aiñ. Ka FIR da dep buh ryngkat wa nga. Da ïa la lang nga ha ka Ummulong Beat House. Da kyrpad ïa u in charge wow tuklar ïa kane ka kam. Haduh u SP, haduh u DC, wow shim khia kane ka kam. Khnang wa nini shakhmat um hau jia iwa kam ine. Nga da dep ïaklam wa u OC ong hapoh 10 sngi to u leh ïa ka police investigation. Wa hap leh kloi. Wa lada ym leh hapoh 10 sngi, ym ban se i dang u lai da kawi kawan ka kam. Neibhah ym ye u chah, ym ye u pait ïa ka jingïap ja, ka jingïap thngan yong ki khot ki riot kiwa em hapoh u pud u sam yong ka ri Jaintia. Bad waroh hi ka ri Khasi waroh kawi ym toh u jia kam kine. Kam da ong ïa tene ka sngi kiwa che, ki por kiwa che, ha kine ki sngi kiwa im i katne. Ym toh de u mane kam mrad. Im kam ki bru. Lada em iti wei ka jia thaw, em ïa kane. U rangbah chnong em u, na Maskut em u rangbah chnong, na Larnai em u rangbah chnong, na Tyrchang em u rangbah chnong, ka Mookyndur em ka rangbah chnong, ka Moodymmai em u waheh chnong. Wat ki puriang ki pli wa chah shitom em u waheh chnong. I em i ka hok ka wa ïaklam. Ym toh u pynjot i ïa iwa rep wa riang, ïa iwa duh. Ïa ka jingduh yong ki paidbah. I kam ki waheh wa kreh, nga ka u MDC ryngkat ki waheh chnong. I kreh na ka bynta u pynim lang sah lang, u pynbiang pyntoh ha ka imlang sahlang wan. Ryngkat, ym toh u hun ki u pynjot. Tang ïa kata ki nongrep kiwa em hitai. Wat ïa kane ka yung. Kane ka yung ka jingthmu yong nga kawa ïa ka chnong Larnai. Wa ïoh da ki spah ngut kiwa nongrep shane. Hynrei ïa ki kam kane ka yung wa buh. Wa ïa, mem ong da ka skim, ïa da ka jingsngewlem ka yong nga yong ki. Ïa kamwa 50 lane 60 hajar tyngka. U ïa ni mynta u buh makhu ki, u buh ki tiar rep, hynrei hawa slap, hawa sngi kamni hawa slap u ïoh ki. Kine kiwa kreh hini, kawa ïoh ki ïada, na ka slap, na ka lher. Hynrei ka jingsngewsih yong nga, ka u nongmihkhmat. Iwan kiwa ïoh na council. Ïarap na bynta kiwa rep. Wa ïarap na bynta ki nongrep kiwa em hini. Hynrei ïoh da ki khmat ki yong phi kine ki paidbah kiwa em. Da tympiah ki mhun ki tang tympiah. Wat ki narot kiwa em hini. Da rong da rah beit. Te na liang yong nga ka u nongmihkhmat ngam ïoh ong sa shisien kyrpad ha ki bor sorkar. Naduh u beat house, u in charge yong ka beat house Ummulong, u SP wat u MDC, u DC, u toh ha khlieh. U shu klar lam ki ïa kane ka kam. Ïarap lem ïa ka kam ka chnong Larnai, ïa ka jingduh yong ki, wat ki bor yong kiwa em hapoh agriculture. U sngew nga daw lai, daw ïa ka jingthoh. Ha u ïarap lem ki ïa ka jingduh, ka mut ong haduh 15 haduh 20 lak. Ka jingduh ka yong ki, ka jingduh yong i kam ki waheh. Ka jingduh ka yong ki, ka jingduh nong yong ka chnong Larnai.